ki santli ki pop ya ka ba ublai umla shu ban map ya ki artli ki nongba ga ba paunam gi ba don ha ga bible kata ga ga nongba sodom ba ga nongba kumara kat hadu ba ublai la thang da gading ka sodom ba ga kumara ki artli ki nongba ki ba paunam ha gi ba don ha ga bible like ya ka jerusalem ya ka ba ublai la jit ya ka nongba ka Bethlehem ga jaka ga ba khayu Jesus Christ ka Nazareth ka snong jong u Jisu ka Babylon ka Egypt ka Sodom ka Gomorrah kini ki nongba iba paunam bha ki ba thoru ha ga Bible kini ki artili ki nongba kata ka Sodom ka Gomorrah kini ki artili ki nongba ha ga por ju Abraham berulot kum si bakha ha ga jitu khana ka ba donru ha ga Bible katkum ka kitab Genesis ka Sodom ka Gomorrah kim long shu ki ba paunam hadin ba ga sa thangno ha ga ding bat ki la du la dam no si sendan wat la ki long kita ki nongba ki ba paunam bha ha ga Bible namar ka jingle pop jo ki bru ki ba shong hapo jo ki te ki nongba kat hadu ba ble la thang du no ya ki te ki nongba da u kendok khlam da ina watang i weiru omdon ka weiru ka ding omdon weiru mot limne omdon watang weiru bru ba la im hapo jo ki te ki nongba bat kim padon kinu ki nongba ha ga perthai ke bala mat ya ga jingsha thang kum bala mat ka Sodom ka Gomorrah namar ka jingle ka jongki kat hadu ba kila mi bun ki jingkli ban ong ba kai ga pop ka ki kila le bat kim la shu ban kala ka mot kat hadu bo ble la thang no si sendan yakini ki artli ki nongba kumta ha ga ne ga video ngan persang kan bala ban jubab ya ki jingkli la da pen page hadu ka ba kut jong ka ne ga video pen salap ya ki jingsi sha baro ba balai ublai ulaha ban thang no yegri artli ki nongba ki ba paunam ki ba don ha ga Bible bat le se kane kan sa de ka jubab kaban sapan lengo le se yapi kumta nga krepat yapi ba pen krisan yegri ka project ka barit ka jonga da ga ba pen like bat pen saprang yegri ka video balada pidai ibadang thamai kum ka jing krisan lam snobha ban subscribe yegri ka channel khnang ba ka jing krisan ka jongpi kan penlong yegi bompat tip lane itu yegri channel bagila ban tip lingba ka jingkersan ka jongpi bat khublai sibon ya ka jingkersan ka jongpi bat ublem ker khuru yipi haswa bangan sedang ngamla klem da panmap yole save ka ni ka video kalaban kata yano bat ngamut ban wanra ya ka video ban parsi yano henre ngane thu bai ya ka ei ka tho ha ka Bible bat kumjuru ha ki weidi ki jing tho ki bangala persang ban wat bnia ban tip saphang jong ka topic kaba balai ublei la haban thang du no yaki bru ki badon hapo jong ga Sodom bat ka Gomorrah baro ngitip yaka jingi thu khana saphang jong ga wei ka nongba ka pau ha ka perthai bat ka ta ga de ka pampai bat ka ne ka de ka nongba ka bala jia hadin jo ka Sodom bat ka Gomorrah ka de ha ka spa snam ka ba nyu pho khandai edi ba ka ne ka nongba jong ki rom mandai kata ga de ka pampai ba ki bru hapo jong ka ne ka nongba ki imsuk ki imsan hagi jing snobha bat haga seringiu jong ulum vesovios hanrei haga ke step une ulum ula kala de pay da ka jing pthai jo gading ki bru haga jing shapting gila persang ban patri ilade hanrei ke sulong le no ai ki namar ka ding ka balong kum ka umsal ko sirkhai ka ba mi nauta ulum kala tuj bat tap lup ya ka tei ka nongba batang khendiat kanta ka ne ka nongba pampai kala ngam hatrai jo ka khendau bat kala long kum ka depai bat kala sisendan naga jingbam do jongi thlik ding hapo jong ka te ka nongba bat ka ni ka jingjia jong ka de ka snong pampai kam da pherthan naga Sodom ka Gomorrah ka bala sha panjat ha ka ding ka jong blai ya ka pampai la panjat da ka bor maryang hanrei ya ka Sodom ka Gomorrah la panjat da kikti ki jong ublai ngitip baka pampai ka sha ngut ha ka ding ka balong kum ka khlut ka bala wan nalor jong ta ulum hanrei ngitip ba ka Sodom ka Gomorrah kala sha thang do kendok naga kti ka jong ublai namar ka pop ka jongki bat ka jingle ya ki pop bat ban kan taj ru ya ka jingmaham ka jong ublai ha ka ni ka video tungnya phai saphang ki pop jong ka ni ka Sodom ka Gomorrah ki balong kumne ka pop ka ban ningkong ka pop ka ban ningkong jong kini ki artli ki nongba kalong ka jing bisni ka de ka tanrai jong ka jing snu ka balong prusa ya ka jingha ka jinglong hop bat ka jinglong khut ngilap ru ya ka ni katkum ka kitab Genesis ka lenong ka bakhat pra ka de khat ka ba arpho hadu ka ba arphoi ka ba ong kumni te utrai ula ong namarba ka jing perta saphang ka Sodom ka Gomorrah kala jam bat namar ka pop jongki kala khia king ngan lek hyar menta ngan da kmi ru la shisha ne am bakila lek sendan kumbala long ka ta ka jing perta jongki kala poi hadu hanga te limda kumta ngan yo tip ya kata
Kane ka jingkran ka dei ka jingyam jong ki brew ka mat jing namar ka pop bat ka jing bisni jo ka Sodom bat ka Gomora kat hadu ba kila poi hakmat ki jong blai bat ba omdon uweiru uban kela ka bamut wat la kat kane ka pop ki da yele persha yo blai bat ha ka de khot ka babut kata ha ka de khot ka ba ar phulai jong ka kitab Genesis ka lonong ba khat pra ka ong kumne bat u Abraham ula kham kunsyur hajan uda ong hatu men penjat no yau taba hok ru lam bat ki bom hok ka jing bisni ka dei ka batai ba ka dei ka buram jong ka jing jeli ka pop bat ka jing yaile ya ka pop ka ba kadau ya ka jing le jongki ka ba bu jing ma ya ki jing mot ki sniu ka ba long ka jing tim ko kraw ya ki ni ki nong ba kat hadu ba ka jing ya shot ya dat ka jing thombor ka jing bom hok ka jing pen sitam ben ka thok ka syukor bat ka jing ya pen ya parabru kum ba penyap ya kimrat bat ki wei ki kam baman ki bala kenrai bha hapo jong kini ki artli ki nongba kata ka Sodom ba ka Gomora kum ki kam snu ki besirkhai hadu kata ka jing bisni bat ka jing bam sap kala bam krun ya ki handrai kim snu ho ya kata bakin kala ka bamut namar kata ha ka bakadu ublay yu i ki ne ki nongba bat ula kut jingmut ban penjot no ya bro artli kini ki nongba ki bakraw u Abraham ula kerpat yu blai ban ongba ladaki ba hok ki don hapo jong kene ka nongba hatu men thang du no yakiru hadin ka jekran jong u Abraham bar ublai ula jawab yu Abraham daga ba ula ongba lada shipongut ki bru ki ba hok kendon hagini ki artli ki nongba un om penjot satya ya kini ki nongba kunta u Abraham ula nang perkhat ba hapo jong kini ki artli ki nongba kendon ba shipongut ki bru ki ba hok Henry ke snubok ke longba om don watang si pongut ru ki brew ki bahok ha kini ki artli ki nongba kapop ka baar ka dei ke jing mane blai thau om tang ba ki ni ki nong Sodom ba ki nong Gomora ki long ki brew ki ba bisni Henry ki dei ru ki brew ki ba mane blai thau lani mane yu blai ubom sisa namar kim kwa ban mane yu blai uba sisa namar ba ka donut ke jongki kamlong ka donut ka ba sisa Badlada ki mani yu blai ubasisa kalong persa le se ki ya kata ka jingmot ka basniu ko jengki haki kamronar ki kam klumsi ka jingyesho yadat bat ki wei ki balong mar persa ya ki jinghikai ki jong blai na kata ka ki snahi yu blai ban mani khnang ba ken yo ban le kat bamon ha ka jingdon kam jong ka do ka jongki kumbau apostol Paul ong ha ka sithi jo ki nongrom ka lenong ka badeng kong ka khat ka ba arposan ka ba u ula ong kumni ki balaya pli ya ka jingsisa ublai bat ita ibalamlar bat kilaya mane blai bat kilaya sakri ya i jing thau ya ka ban lendat ya unong thau ubalong bala kerkhu saki ba bom jukut aman bat kane ka long ka jing batai ka ba sai pha saphang jong ka jing mane blai thau jong ka Sodom bat kinong Gomora kumbala ong do Jeremiah ka lenong ka ba arphulai ka de khat ka ba khat sau ka ba u ula ong kumne ha ki nong ye thulu pa ka Jerusalem ru ngalayu i ya ka ba shirkhai ki klim bat ki yat ha ka lamlar bat ki pen khlan ye ki ti ki nong let snu kumta ba om don shu uba phaino nala ka jingbaman ki baro kila wanlong hanga kum ka Sodom ki ba shong haka kum ka Gomora ka pop ka balai ka jing ye shong kha shinrang para shinrang bat kentai para kentai kani ka de ka wei ni ki dauba ya ka ba ka Bible ka la hikai ba ublei u isi palat ye ka jingle jong ki bru hapo jong ki ni ki nongba kat thadu ba ublei la penjat no thau ye ka Sodom ba di ka Gomora ka de ka ni ka kam ye shong kha shinrang para shinrang bat kentai para kentai hapo jong ki ni ki artli ki nongba bat omdei tang uwei la ne ar Henry ki ba bun hapo jong kini ki nongba kila le ya kini ka pop bat kani ka dei ka wei ni ki dauba ya ka bo blei ula hap ban thang no de ka ding ya kini ki artli ki nongba namari ya ka ba kum kani ka kam ye song kha ka bo blei ura isi palat ka bala jeru hapo jong kini ki artli ki nongba kini ki artli ki nongba kila wanra da ka an sisendan baga kam ye song kha shenrang para shenrang bat kentai per kentai kan long habaro jong ki tiki artli ki nongba
kumta ka jing penlong ain di ki ri ba phar ha ki ni ki sngi ki ba menta ya ka kum ka ni ka shongkha shenrang par shenrang bat kan thai ka daile se ka bala shim ya ka ji kai jong ki nong sodom bat ki nong komora bat om dai shu tang ka jing shongkha shenrang par shenrang bat kan thai henrei ha ki ni ki nong ba kala donru ka jing shongkha jubor ba ki kan thai bat ki shenrang kila long persha ya ka jinghikai ka jungblai shaphang jong ka shongkha shongman ka balong katkum ka mon ka jungblai hanrei ka jingle ka jongki la ka dei haki klop ka phar lani ki ying ka phar kala long sisa ka jingle ran hakmat ka jungblai lingba ka ni ka shongkha shongman ka baublai ure isi palat ya ka bakum ka ni ka shongkha kane kala penlong yo apostol Paul ban batai ya ka ka jingle jong kini kinong sodom bat kinong komora dag ba u lo tho ha ka sithi shaki nongrom ka lunong ka ningkong karkhat ka ba arphon riwa hadu ka ba arphon yo ka ba u ula ong kumne namar kanikin ublay ula ino yaki ha ki jing snobrai bakhlam ran namar wat ki kenthai jongki kliya pen kala ya kata ka rukom ka ba kenjatan rai jongki hi sha kata ka ba da kumwe naga jinglong ten rai kumju ru de ki shinrang da ka ba ki ino ya kata ka rukom ka ba kenjatan rai saphang ka kenthai kilaya ingkhong no ha ka jing thro jakhlia jongki saphang paralokhi ki shinrang bat ki shinrang kita ya le no ya ga ba auria ba ijli te kita pediang halade ya kata ka bainong sitom ka ba deibyang na kata ka jing ya wer jongki kumta upol u ong ba kane ka de ka jingle ran hakmat jong ka perthai ka ba ublei ura sngusi bat ijli hadu kata ya ka ba kum kane ka shongkha ka shongman bat kane kam dei tang ba ka dei ka pop hanrei kane ka la dei ka ta ka jing pen sitom yalade da ka ne ka pop kabalong ka jing ijli hakmat ka jumblai ka bible ka krensai halor jong ka ne katkum ki ne ki lunang ba ka khat naga bible ka ba ong kumne leviticus khat pra arpho ar ka ong kumne bat wat thya ringkat bat ushenrang kumba thya lam bat ka kenthai ka long ka ba jaklia sang leviticus ka lunang ba arpho ka ka ba khat lai ka ong kumne haba ubriu uthya bat ushenrang kumba thya bat ka kenthai kilaya kam ya kaba ijli baro arngut on penyap no sisa yaki kasnam jongki kanlong halor jongki hi keng ka sithi jong ujuda ke lenong ke ningkong ke dekhat ke nyau ke ong kumne kumba ya ke sodom bat gomora bat kita ki nongba ki ba saudong yaki haba ki ya shat ya le nuti bat ki da lekbot ya ke dok ka wipat ha ka rukom ka ba kum yakini labu yaki hakmat kum ka rukom maham ken da ka ba kisha ya ka jingpen sitam hok ka ding bom jukut kumta kat kum ka bible da leile ru am kamla ban pedang ya ka ba kum ka ni ka shongkha ya ka ba ublei ru ura isi hadu kata ya ka ba kum ka ni ka shongkha lada don na pedang jong pi ka ba ngop ha ka ba kum ka ni ka shongkha kadai ka bla pensngosi haru kata ya ublei ya ka yingkasam bat ya ka imlang ka salang kumta lada pikwa ban like no ya kata dwai ha ublei un pelak ya pi ya ka bakum ga ka shongkha ka ba ublei ure isi hadu kata ka pop ka ba sau ka dei ka jing jaitu jongki bru ka shong basa hagri artli kinong ba kalong ka ka ba ban perkhat ban ong ba kalong ka pop yakitu ki bajai tu khamtam yakitu ki bru ki badon ha kini ki artil ki nongba kata ha ka sodom bat ka komora kim kwa ban trei hanrei ki shu shong sngi para bru man gapor bat kani kali lam shaki ki basnu namar ki don ki jing ki sam ban psa yaki khon ki kti bat kumta tartar ha ga kita probab ka ongba ka jing jai tu ka de ka tenrai ju ka jing snu ka jing jai tu khlam da trei kala ban yalam shaki ki basnu bat kata ka de ka pop ki nong sodom bat ki nong komora ki impahu ha ka spak kerhai kim don kam ban da trei sitom naga benta ka bam gedi ka kup ka sam bat ki wei pat ki jing don kam kim kwa ban da trei sitom kat hadu ba kila kelalong ki bru ki bajai tu bat ki bom salia ban le ya ki no ki nu ki kam ki ba boman ki ba sarong bat ka jing her kerdan ya ka buram ka akor bru bat ki ba long persap ha
ya ka baha ka miat namar ka jingkwa brai jong ka doknut ke jongki bat ka ne ka pen kan mauru yangi ha ka ne ka pateng ka bangingiem ka bala penlong le se ya unong ithulupa Ezekiel baun batai ya ka jingjai tu jong kinong Sodom berki Gomora ladangi pule katkum ka kitab Ezekiel ka lenong ka bakhat nru ka dekhat ka basau ho khandai hadu ka basan phau ka ong kumni hakmi ka ne ka long ka pop jong ka para jong pha ka Sodom ka jing sarong ka jing dap kpu bat ka jing suk ka jing manbha kala don haka bat hagi khon kin thai jong ka limne kam sham krishan ya ka kti jong ubaduk bat ubakrdo bat kila snowman bat kila le ya ka jing ijli hakmat jonga namar kata ngala shimno yaki kumba ngala ibet kumta ka ni ka jingjai tu jongki bru ke besong basa hage Sodom ber ka Gomora ka long ka pop ka bakraw namar ka jingjai tu ke alam se ka tu ka thim ka thok ka syukor ka penyap ka klim bat bun ki wei ki kambaman ki ba mi na ka jingjai tu jong ka doknut jongki bru ka pop ka basan ka dei ka jingsarong ye ka pop ka jingbishar bomhok ka dei ka pop bat ka jing sarong ga lek haswa jong ka jingjat bat kan sa jot theo ka jingim jongno ro kinong Sodom bat Gomora om tang ba kila le pop hanrei kita pen pau pat ba de ka jing sarong ya kata ka jing le pop ka jongki khlam da buram shu ye ki ken thai ki khna bat ye ka ri barok away shu om tang kata kila le ru ya ka pop ya ka ba ki bru kila le ya ka pop da ka jing keman ha ka pop kum kata ka jing khawai ka bakraw haba ki le ye ka no ko pop khlam da ngap shu ye ki jing maham ki jong blai lingba men sim ba khoj watla ki la don ki ba wan ban pasyo hapo jong ka nongba bat ki la le ye ka pop ha ka jing sngo sarong ha ka jing prakhat jongki hamrei kalong ka jing tim ka bakraw hakmat ka jong blai haba unong thulupa Isaiah ong ha ka kitab ka jong Isaiah ka lunong ka balai ka dekhat ka ba pra hadu ka ba khandai ka ba ula ong kumni namar ka Jerusalem ka lajat bat ka Juda ka la kelan naba uthli jongki bat ki kam jongki ki persha yutrai ban pan kwa ya ki khmat ka buram jongu ka penpau hakmat jongki ka phla persha yaki bat ki penpau yala ka pop kum ka Sodom kim ju buri yaka kordit yaka mensim jongki namar kila ainong jingsniu yala de haba pek yaka Sodom bat ka Gomora ki sakhi ki paushai ba ki dei kini ki artli ki nongba ki bla penbana ba ki dei kita ki nongba jong ka pop ka jing sarong jong ki nong Sodom bat ki nong Gomora kala penlong yaki arngut ki angel ki ba wan ban ya kendu yu lot ha ka ying ke jong u haswa ba ublein penjot no ya kini ki artli ki nongba kini ki arngut ki angel ki la poi ha ka ying jong ulat ha ka wei ke janmet ki pat ba jong kini ki artli ki nongba ki la wan ban kerkut ya ka ying ke sam jong ulat kini ki pat ba ki la dawa na ulat ba un ai ha ki ya kita ki arngut ki brew ki ba pla ki ba dan ha ka ying ke jong ulat ba ken yo ban shong khai ki bat ban pen yap no ru yaki bat haba ulat ula kirpat ya kita ki pat ba ban ong ba ublay ula bitar ya ka jingi jeli ka bakraw jong kiri ki artli ki nongba ka Sodom ber ka Gomora ya ka baki ki la lepop bat ba ukwa ban ay ya ka jeda ya kiri ki artli ki nongba ban light na kiri ki jingjat hanrai kini ki pat ba ki la kerkut ya ka jinggesam jong ulat ki la dawan na ulat ba udai ban sei madan ya kita ki armut ki bru ki don ha ka ying ka jong ulat bakin shong kurim jubor ya ki kat hadu ba ulat terwa ya ki armut ki khon ken thai ki badang sotti ki jong u ban ai ha ki takibru bakan shong ku rum ya ki ha ga jaka jong ki armut ki angel ki jong blai ki badan hapo jong ka ying ki jong ulat hanrei ki nong Sodom ber ki nong Gomora ki la jubab yu ulat ban ong ba kata ka de ka mon ka jongki kumta don hok setia bu untuk klar yaki ei ki baro namar la penskam yaki daga an jong ka tegeri hanrei ki la dawa bu deban khot bad ban pen i yaki ta ki brug be don hapo jong ka ying ka jong u ulat rice kamba ya da yaki ta ki bru ki badan hakata ka ying ka jong u nagata ka jingdawa ju ki ta ki paiba ban le po persa yaki ta ki armut ki bru ki jong u blai ki badan ha ka ying ka jonglan bat ka nikala penlong ya kita ki pat ba
bakin berngam bersit ya ulat ba unjit ka wei kita bakin sapen mensau ya ulat ba ka kurim ke jongu lada ai ya kita ki brio ki badan hapo jong ka ying ke jongu ulat ula ai ke jingada ya kita ki armut ki angel ki badan hapo jong ka ying ke jongu hanrei ki ta ki paiba ki la thmu ban rung jubor sapo jong ka ta ke ying ke jong ulat da ka jing thmu ban bat bor ya kita ki armut ki samma shenrang ki balong ki angel ki jogu blai ki badan hapo jong ka ying ke jong ulat wat la ulat ulat terwa ya lagi jong ki khun ken thai ki jong u hai ga jaka jong ki ni ki armut ki angel hanrei ki pajba ki la kentaj bat ki la thmu ban rung sapo jong ka ying ke jong ulat ban wat ya kita ki armut ki briu ki ba phla hanrei ka kamba ka la jia ha ga bakum ka ta ga por kat ba ki pajba ki dang thmu ban rung jubor ha ka ying ke jong ulat kini ki angel ki la penmat la ya barok kita ki briu ki badon ha kata ke jaka banyada ya ke jinghir thma ya ke jing ke sam ke jongulat kumta ulat ula pli ya kata ke khrdap jong kata ke jing ke jongu hading kata kita ki angel ke liya thu haulat bakin sapen jotno ya ke artili ki nongba kata ya ke sodom bat ya ke gomora bat kini ki arnut ki angel kin sapen ken riakno ya ulat ka kurim ke jongu sabar na ki nongba bat ya gitei ki nongba on sapen jotno dakading kumta kan ka rai jong ulat kat hadu ban IT no ya ki khun ken thei jong u sha kita ki paiba kam dei ke besuk hanrei sham na long marwei setia hagba kum ka por ki don ki nong yada bat kita ki argut ki angel ki ba don ha ka ying ke jong ulat kani ka long ka eka bomla ban pentengit ya ka jinglong ga ba kentang ka jongki bat kani ka krensai sapang jo ka jingsa ban ben jongki kenthai ha ki shenrang ka balong ka kam rukhlaw bat ka kam boman ka ba shirkhai ka ba shukput na phang kat shabalap kat shabisham kat hadu ba ulot ulahaban aitino ya lagi jongki khun kenthai ka rang sotti ki jongu na ka banta ka jingdawa jo ki te ki patba tang ban yada ye ki armut ki breu ki ba phla kani ka pausai ba ulot om khenshu wat ya lagi jongki khun ki jongu ban IT na ka banta ka buram jong kita ki armut ki brigu phla ki bla don ha ka ying ke jong ulat bat kita ki dei ki angel ki jong blai haba ulat bat ka ying ke sam ke jong u layalam no de ki angel na ki tei ki nongba u blai ula ken tha de u kendok ding ya ki artel ki nongba jong ke pop kata ki sodom bat ka gomora kat hadu ba kini ki artel ki nongba kala julor lut bat briu bat mrat bat ying bat sam lakum ke ding ke berham kabala bamdu napang ya barok ki jingdon jingam hapo jogi tei ki nongba klam ke jingmap satia bat kini ki nongba kila don satang ha ka history hadu menta kila du ladam lut barok ki jingdon jingam jong ki tei ki arteli ki nongba kani ka jaka ke badon kini ki arteli ki nongba jong ke sodom bat ka gomora menchua menta ki hapo jong ke ri jordan bat kini ki arteli ki nongba ki don hapdeng jong ke ta ka dat si lani ke ta ka durau bayap ha ki sgi ki menta ayu pi perkhat sapang jo ki arteli ki nongba phai se ki sgi ka bangingi em hato ki yasriam ne am ya ka jinglong jingman jo ki arteli ki nongba ki don ha ka ktin ke jong blai kum ki balang ke bapar ki kamburam ye ki an ki bala thau da ki sarkar jong ki nu ki ri jo ko perthai ban ye ki an ki bala don ha ga bible ni shapting yo bang nimla ban bat shu ye ka an jo ka bible hanrei ni pediang penban ye ki an jo ko perthai yo season ke sngi ka por kan sa poi ba ki briu ha ka ni ka perthai ke bangingi em kan sa long tik kum ki briu ki ba em ha ki ni ki nongba jong ka sodom bat ka gomora kidon sibun ki kristan hagar ke perthai ki balalek banyalap ye ki weipat de ki spa snam ki baladap hanrei menta ki ni ki ri kristan kim don shu watang ye ke jaka ban penlong ye ke jingisang kim don pisashu wat ban su ye ke nongtrei ki jingsnu ke dang mi na ke por sekapor karalong tik kumba ki jingsnu gwa mi hapo jong ke dengan nongba sodom bat gomora kumta ngila ban ongba ngi hakis ngi ki bada sisa kat syaka bangingi pai snobha perkhat ya ka weipat ka pateng hangno kan poi larang sya hagiri ki jingsnu bakin sensar yangi sisin kesngi kublai sibun tat hadu bangindu haga weipat ka video